Ki pulit ka tnat Fire and Emergency Service West Khasi Hills District hynne ka sngi ki la ïoh ban sei noh ïa kawei ka met ïap jong u rangbah ba la ngam jyllop ha Wahriat, kaba dei ka wah Nonbah, kaba don hapoh ka sor Nongstoiñ. Katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum, la ong ba katei ka met ïap ka dei kaba la ithuh kyrteng kum u Morris Kharbani, ba la don kumba 36 snem ka rta, uba na ki thaiñ Umiap, West Khasi Hills District. Hynrei uba la shong la sah ha ki bynta jong ka shnong New Nongstoiñ, bad uba ju trei ruh kum u nongkit daju ha ïew. Ïa ka daw jong ka jingngam jyllop jong utei u rangbah ym shym pat la lah ban tip satia. Hynrei la ong ba ki paidbah ki la shu ïohi ïa u ha ka por ba la sdang ngam jyllop, bad u la rah ruh ïa ki kti sha jrong, bad ha kita ki por hi u la ngam jyllop noh shapoh um.